Shwa bangin sdang ya ka kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ka ni ka channel, ban click ya notification bell, pin yo kloy ki kubor na ka jela. Pyndep ka Seiñ Raij Ialong ya ka Kñia Sapet Bneiñ ha Khloo Blai Jowai. Ka Seiñ Raij Ialong kala Pyndep ya ka lehñiam Kñia Sapet Bneng, mynta ka sngi hapoh ka Khloo Blai jong ka shnong Ialong, ka bala sdang naduh ka por Khyndai Wasen mynstep bat pynkut ya ka por janmiet, bat pynkhuid ya ka Masi, bala dep Kñia ya ka nguh ka dem. Pyrkhat Shylla President jong ka Seiñ Raij Ialong haba ya kren syakilat pathai kubor ya ka ni ka Kñia Sapet Bneiñ la le ha ka por barem bawan ling shop ka jingpang khlam ha ka ba ulang do bat ki Khyndai Wasen hadien ki la le wa jinga rap no Khasi sha Blei Sohpet Bneng lemba Syiem Mylliem bat bo ya ka jingkerpat na Lei Sohpen Bneng ba un ai ka jingkat jingkia ya ki khon ka ran na ka jingwan ling shop ka khlam ha ka ta ka por hadien ka ni Lei Sohpen Bneng ulapan na ki khon ka ran ya ka nguh ka dem da ka ba Kñia no da Masi bat Masi long uba hek kamet uba klein hakarep kariang bat uba klem top bria bat uba klem dan ki dak mong hamet bat kene ka jing Kñia hakata kapor kala long ka bajam mynta ka sngi la Pyndep ya kanyam ka rukam ha ka por janmiet bat ka lehñiam mynta ka snam kala long ka bayat bed renti da ka jing kemen Kñia Sapet Bneiñ Seiñ Raij Ialong wa penman ini wa kat kam ka wa warim ko ja hipor wa em ka kit khlam ini hapoh raj hapoh shnong po thau bon bagi bru wa khlam ko yap du ha pynkut ini ka shnong no di shnong thau ini dan yang yong long do di Khyndai Wasen du ka por da perchanggi umane macha ini ki belai ki Syiem ko em dot shnong po thau dan ni sini cari jantia nyok gi chai chia ya kadagam te da lan ki Khasi ago la sini Blei Sohpet Bneng wa dan ki por lembau ni Syiem ga Mylliem da lai gi pan ni ga nguh ka dem kerpat kerpon ni Blei Sohpet Bneng tu ai chai kia ya ki kon yang shnong ki kon yang raj muluk ki por da ka tu ka por da em ga jing ya kut ka jing bat wa na leng yong ni Blei Sohpet Bneng ong da yi pi ai dan ai khat nga di he di kemai do da yi kit uba Masi wo da he wo kemai wo da yi urep uriang bat hiju por Masi manu nyet wo bha ko em hau man jing tho dak tho chin bat hiju por bom hau em takha thamong ki reng nem bo hau dit de ka te to ko wa ki Blai ki por da bo gi wa to yai jo ipran yong ni Masi wo lehñiam ini wa i to u bam bam hau no pathai hau bam mat meriang to i hi wo to kam de bi le kan yam kom i le wo yo ko i de wa miet de wa bha ye do i pran yong ni wa Masi de lehñiam le ko min ni ka je kam brik ya phi ni wa bon perdi yong i mo wa ong yam shnong ho yu bam do Masi yo i mem bam do Masi ndai kan ni ko ba min ne wan to kan yam kom kat kam kan nya hu tang ko dia kut i Blei Sohpet Bneiñ atau wa uto bam do Masi kan yam berkom to ai do Masi kam ong ni i le am ong ni dia da Pyndep kan yam berkom ha ko je wa miet do dia ni te daw mut ke di Kñia do Masi ni to man ga lemba ga ding kut lemba ga nya ku tang lemba u Blei Sohpet Bneiñ udah ai le i chai kia naduh te por yo ni chai kia yo ni ka shnong ga thau ko chung suk ko chung san badada da ker la ya i wa hatu ki por kat kam ga parom go mchwa le em gi nong to nong thlem ni gi bru go wan le si ko ka shnong ga thau le da jok so Blai ni da jok so ya ki nai ki Blai ni ma sedien ni em shnong gi long i le ka te to ko wa ki dak ki chin go wa da yo i do ki por go mchwa bat ne ka sngi da syam suk og ni pentip ya pi wa kat kam ga da le niam le ko mi long do man kli da man niam mo Khyndai Wasen da dep i ga lehñiam le kom da man lehñiam kom go miet ko bha ko khoi ko pia nya ko ni kam phon ga rai ke ni ke ting pun kre yong i hunu nem ni lehñiam man go sket ko pinchang suk pun men i do ga ten te kam ong na ka kam kita kitin ko jing lehñiam man go miet ko khoi ko pia. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people
uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.